Program mynne ngi la ïoh ban pynïaid beit. Te mynta sa ba ngin poi noh sha ka jingpynkut. Te shuwa ba ngin pynkut, ngi don kawei ka resolution kaba ngin shim mynta, namar ba ngi la long kawei ka ïing. Khublei shibun ïa kito ki jingpyndap jong phi ïa ka form ba phi la long trai ïa kane ka ïing. Naduh mynta ka sngi ki dei ki trai jong kane ka ïing. Ba ngin sa sdang na mynta ka sngi ba ngin peit ïa ka jot ka tei, ïa ka jingteng bha, ïa kane ka party bad ïa ka state hi baroh kawei. Te khublei shibun ïa ka jingpynlait por jong phi sa shisien pat. Bad mynta ngan poi noh sha kane kawei pat ka agenda kaba dei kaba ngin shim ïa ka resolution, namar ngi la long kum kawei ka ïing, kum kawei ka por. Te kaei kata ka resolution mynta ka long ba ngi la dep ïakren, ngi la dep ïapynkhreh ha kine ki taïew la dep, kata ka long ba ngi don kawei ka agenda kaba donkam ha kawei ka issue ha kaba ïadei bad ki paidbah nongshong shnong kiba shong ha ki border area. Mo, ngi kynthup baroh kawei ka state kiba shong ha ka border area jong ka Indo-Bangladesh border. Te ngi la don kane ka jingmut jingmut kaba la wanrah da i state president ïa kane ka issue. I la ïohi ba ka dei kaba donkam tam na ka bynta kane ka first issue kaba ngin shim kum ka Kisan Morcha, kaba ngin pynkhih ïa ka state bad ïa ka central government. Kane ka dei ka rai kaba ngin shim lang baroh. Kane ka dei ka jingsngewdur lang jong baroh. Mo, te i president i la pynkhreh ïa ka shithi kaba in phah sha BSF, mo, BSF, Meghalaya BSF, Border Security Force Frontier. Ba peit ba jngoh ïa ka jylla Meghalaya. Ngi la ïathoh ïa kane ka shithi kaba dei bad ka jingeh jong ki paidbah nongrep ha kylleng sawdong jong ka border area Meghalaya. Kane ka jingeh kaba ngi la ïoh na ki nongrep ka long halor kiba bun bah ki complain. Ngi ïohi ba ka situation in Bangladesh is very, very unstable. Te ngi sngewkhia halor kane ka phang, ka jingjia hapoh Bangladesh ka pynmih ruh ïa ka consequences lane ka complexity hapoh ka state jong ngi. Ngi ïoh ki jingujor haba ïadei bad ki nongrep ba ong ba ki khar Bangladesh nangtei ki la wan intrude, ki la wan rung jubor ban tuh ïa ki mar rep ki mar riang, ki kwai ki tympew, ki blang ki masi, ki paip, ki jingdon jingem kiba don ha kine ki border area. Namar ngi cover 443 kilometer, 443 kilometers we belongs in the border area. Te halor kine ki border area ngi la ïoh shibun ki complain. Te na ka liang president, na ka liang general secretary bad ki secretary ngi la shong pyrkhat ba ngi ai ki jingthoh lashai ka sngi halor kane ka complain ba ki khar Bangladesh nangtei ki la ïoh ban wan rung, ban entry, ban intrude khlem kano kano ka procedure. Ki la shu wan beit bad bun hi kiba ngi ïatyngkhuh ïa ka jingeh ka long ba ki la wan tuh wan thied ïa ka jingdon jingem jong ki nongrep ha ka thaiñ border. Kane ka dei ka jingsngewkhia na ka liang ka party, khamtam ka Kisan Morcha, ka la shim ïa ka rai ban leit ïakynduh lashai ka sngi, ka 20 tarik, ha ka por 11 baje, hangtei ha office jong BSF IG hapoh Umpling headquarter. Na ka bynta ban ïakren ïa kine ki jingeh kaba ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ ki kynduh, bad kaba ar ka long na ka bynta ka security of the nation, ban safeguard na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka ri hi baroh kawei. Namar ngi ïohi ba ha kine ki bnai ba la leit noh, ka jingjia hapoh ri Bangladesh, ki bun ki immigration ne ki infiltration kiba la wan ban rung hapoh ka ri ka jong ngi. Te ngi donkam ban ïakren ban ïamir jingmut bad kine ki BSF khnang ban don ka jingteh lakam na ka bynta ka jingrung konthet jong ki mynder. Bad ngi la ïohi ha kine ki sngi ba la leit noh ha ka dei ba hapoh Jaintia Hills, mo, ngi ïohi ki jingpynthei bom. Mano ba mynsaw hangto, ngi la ïoh ïa ka information dei ki khar Bangladesh. Te ha kano ka dur ba ki ïoh ban wan ban rung ha kane ka state ka jong ngi, ha ka ri ka jong ngi, khlem ka documents kaba biang lane kum without a procedure documents. Te na kata ka daw ngi shim khia ïa kane ka phang bad ngi kwah ban shim ban ïathuh ïa phi ba lashai ka sngi ha ka 11 baje mynstep hapoh office BSF IG Umpling ngin leit ban ïakynduh. ki president, secretary, baroh ma ngi ki nongkitkam, bad ngi ïawer ruh ïa phi ba ïa kane ka jingthoh ngi la ai sha u IG jong u BSF, bad nangta ngi la ai copy sha u Union Home Minister, sha u Agriculture Minister, sha u National President jong ka Kisan Morcha, bad kumjuh sha u State President jong ka Meghalaya. Ngi shim kane ka jingkubur, ngi shim kane ka jingmynjur na phi baroh. Te ngin ïoh khyndiat ruh, ïoh lehse kan don ka jingpynshai na i President khyndiat, ngin ai ha i President halor ine i bynta khyndiat. Katkum ka jingïoh jingtip lane ki complain ha kaba ïadei bad ki nongrep kiba shong ha kitei ki thaiñ ba ki khap border post. Te kumba ngi ïohi mynta ba ka instability, ka jinghuri hura hapoh Bangladesh. Te ngi dei ban kyndit bynriew, ngi sah shane ngim tip dei kiei kaba ka jingeh ki dei kito ki nongshong shnong kito. Katba shibun ngan ong ïa phi ha kaba ïadei ka population Meghalaya ngi don 35 lak. Lada wan kiew Bangladesh tang 1 klur ruh ngi la, ka jaitbynriew jong ngi ka la kut. Te haba ngi discuss bad kine kiba ïa don lang, ba don ïa i, te ngi ong ka la donkam ïa ngi ban buh jingthoh. Namar kata ka jingthoh ba ngin buh ruh ba kin buh ka proper checking. Ki boundary ki dei ban don kiba biang. Namar ki khar Bangladesh na ki por sha ki por ki thaiñ Dawki shatei lei ki tampur. Ïa wat la ka mar rep ki dang leit ban tuh. Te dei hangta ngi ong ba dei ban buh. Ym dei ba ong ngi hukum ïa ka sorkar. Hynrei ngi ai kata ka jingïatreilang, ka request ïa ki, to kine kine ki kam kiba dang sah hapoh border, kum kine ki ban leh ïa ka awareness program. Shu buh mynta lada don kano kano ka thma Bangladesh lane India, ki nongshong shnong hangto kin leh kumno. Namar situation mynta baroh ïa pyrthei kam long kaba long stable. Ngim lah ban tip. Hynrei ngi ki nongshong shnong kaba dei ïa khap bad ka Bangladesh, te ngi donkam ban long alert, ban long aware halor jong kane. Lada don kum kita ki jingjia, kumno ngin leh? Te ngi kyrpad ïa BSF ruh ba dei ba peit ïa katu ka kam, ba kin ai ka awareness ruh ïa ki nongshong shnong sha kitu ki thaiñ. Tang ba balei ba kitu ki thaiñ haba don kano kano ka apot lane kano kano ka jingeh, te kata ka mut ki lah ban ïada shuwa ïa la jong. Kata ka dei ba donkam. Te dei hangta ngi ong ba ngi dei buh ka jingthoh. Bad ngi ha ka jingthoh ngi kham thoh ban ong ba ngi hukum ïa ki, ngi request ïa ki ba ka awareness program ngi dei ban don, ka patrolling na ki por sha ki por dei ban leh, barricades ngi dei ban don, te proper fencing ruh ngi dei ban don. Khamtam eh ngi ïakren bad kawei ka ri, na ïakren bad ka interstate, kawei ka ri, te ngi dei ban long kiba biang. Namar ka jingrung kyrthep lane ka infiltration hapoh ka state ka jong ngi kan long kaba ma bha hadien. Lada ngim kyndit bynriew mynta bad ki pateng ban sa wan, ka long tip ka jaitbynriew jong ngi ka nang neh ne kam neh, kam tip. Hynrei dei hangta ngi shim khia baroh, kane ngin leit buh. Te ka biang em kata? Mo, te ngin sa leit buh lashai, ka biang biang ngin la buh shatai. Te ngi kyrpad lada phi lah ban wan, biang ngin lah ngin leit ma ngi, ban leit ban buh. Te kaei kaba mih nangtu pat te ngin sa pass ïa ka message sha phi. Te to, ngin poi na sha ka bynta kaba kut. Mo. Te khublei shibun. Te ka jingïaishah ka jong phi, te ngan ai biang ïa i Bah Don ba in ai vote of thanks ban pynwai syndon noh ïa kane ka jingïalang. Te khublei shibun ïa ka por kaba kordor ka jong phi. Te shuwa ban ïa pynkut, mynne nga sdang da ka jingduwai, bad mynta ruh nga sngew ban pynkut da ka jingduwai. Namar ba lada ngi mih nangne, ngin long ki atiar kiba skhem, kiba U Blei un ïalam ïa ngi da ka jingstad Blei, ym da ka jingstad briew. Te nga kyrpad na ka liang jong i Bah Hep, mo, ha kane ka por ban wan shakhmat ban ai ka jingduwai kyrkhu kyrdoh ïa ka ri ka jong ngi, ïa ka state ka jong ngi, ïa ki party worker ha level ba kin ïoh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah kaba shet kaba khlaiñ khamtam ban ïeng trei ha kane ka party ym na ka bynta tang na ka bynta ka malade hynrei ka jingmut ka thong ka vision ka mission kaba ngi don ka long ba ngin tei ïa ka lawei ki khun ki kti ki pateng ban sa wan na ka bynta ka jong nga bad ka jong phi. Kata ka dei ka mission kaba ngi hap buh ha khmat. Hynrei lada ngi trei tang da ka jingstad ïa lade nga ngeit ba ngim poi shaei shaei. Kumta ngi donkam ban shaniah ha U Blei uba ha jrong tam ba un pynïaid ïa ngi da ka jingstad Blei. Te nga khot ïa i Bah Hep ba in wan noh ba in ai ka jingduwai shuwa ba ngin pynkut ïa kane ka program mynta ka sngi. Wan Bah Hep. Te ynda ngi la dep ka jingduwai na Bah Hep ngin ai katu ka jingduwai ri mo kaba ngi ju duwai naduh kitu ki por ba ngi leit nursery class 1 class 2 tharai ngi dang kynmaw kitu ki Jana Gana Mana. Te da la dep kata ka program kan sa wai. To ngin ïa ïeng mo.